ngapliang sabhai ki perok-perok ki ba set kerja nga mo na ka Facebook pat na ka YouTube kum jo ki ba set support nga ti ku place bun ku place jar ngo ti ngamla shu ba sukliang ip mo ten re ngai scam ba le ba ka jing pe ki pi om re manga tang manga mo ba yo no re phiru phin yo ka jing bun toy namar phiru phin dup tip mo te le ba ka jing kerjan ki jing support ki pi te kanang ai mesti mo yang aro bangan nang la ban sna ki video ki jing ka ip hi te khnang ba phiru phin tip khnang ba phiru phin dup tip no pamrei tang manga mo ban tip re phiru phin tip no te hakre video mata te ni ka ip te kumno ban report lada ka content monetization ka ja mo te dan lese da preng pi kanto ne mo te lese ki bala ja ya kan ka content monetization balik ka ja mo kada ko ban kam phab dan kam man check bhashwa yo lese kidan ki video ki jongpi ki bomdei ki original pisim jo ki wei te phin hab ban delete chwa te sakawai mo ti page bha ka dan issue em ka ka Facebook lada ka dan problem kinu ki problem phia ban le swai kita problem te hadir kata pidon kam de ban report ya ka Facebook te le se dan apreng jupi ngan kai khanang ka video le se dan apreng jupi ki ba khan pat tip mo ban tho english le ban report ti kumno ban tho phareng hab ngi hab ban tho da phareng te kumno ban report kumno ban ngin tho kumno te ngin ip da ka nan sapet ip da ka screen recording jo ka jing tho ka jonga te kan bu ha ka description pin sa page mo te am rei tang ba pin bun ya ka ne te teng phila ban sna da ka sap la jong mo te phila ban tho da ka sap la jong ru te rei ya ka ne ka video ka bam ta ngan kai khnang tang mang ta to plok ki ba se ki bom dang phareng te phila ban sim be direct ya ka ne ka ba nga tho te bat phisa chubu ta ya ka link jong ka Facebook te pin sa report ka ne bat pin sa screenshot ya to ka monetization ba kam don shu ka content monetization te pin screenshot ka to bat pin sa report ka ne te ngi scam ba pin sa nang mo na ne phila nang tang ban pe ka ne mo te ngen sa ai bi kum ne namar kar kom report ka dai bi ka ju mo te kar kom report phila ban report bi ka ju te ngal da bikai ka video te pin pe ka to ka video kum na ban report te ban report de enda ban tho ba de pin sa tho da ka ne la ne phila ban sna na ka sab la jong te nakam ta ki to bom pat tip te pe ka ne ka video pe ka ne ka jing tho ka jonga pin but be direct ya ka ne pin sa copy ka ne la ne pin sa shu but mo te phila ban but la ne phila ban copy te pin sa report mo te ngatrai filosofi mo te tang ne trai ngatrai filosofi ngan ep mo te ngan ep ha kan ka screen te ngan ep hang ne te ha kan screen dia te pin sa pe hang ne la ne pin sa pe ha ka kan ka ngan sa bu ka description nakam ta kitu produk mo ki ba kham pat subscribe ya kan ka channel ka jonga te ngagrapat api ban peniarap ban subscribe chnang bangan nangla susu mo te lembag jing subscribe jing pi lembag jing view jing pi ke te nangla susu nga bangan la basna ki video ba bon mo ki bangla ban ai jing kai pi te tangkan dai khablis bon